U MLA kanong po uba Miral Bonds hagasri palay jong katayaw ulasami ki personal protection equipment ne PPE chakinong tho kubor ka district ribhoy bat chakinong tre jong ko umden bat Marngar Primary Health Center bakin la banya daila de na ki jingbit jong knyang COVID-19 hakajing sakri yakipat ba ka district bat ka jala barok kawai. Uniu MLA ulasami kini tiar ajing yadash kinong tok kubor hanong po hakajing dan lang UMDC uba balajit rani. Haba ajing keren uniu UMDC ulong bagi nong tok kubor kidan ya benta ka bakraw hak emlang saalang bat kide ki brio ki betur syakmat banlum ki kubor na benta ban ajing tip syupat ba kamtam hakum kene kapor bakajing ma kadon bha na kajing ebet ukunyang jingpang COVID-19 ubalapen ki iwen ya kepertai berokawai. Hadin kaniu nu MLA ulalit bansa mikini kijuk kitiar ajing yada syaginong tre jongko dan bat Marngar Primary Health Center. Bakin la banyadai ladi habuan syak sumar kinong pang hakija kasumar jongki. Nilai olat ban IT ya ki PPE personal protection equipment na kabantai kini ki frontline worker kinong tre jong health department ka bakentup live totally ya ka umden PHC bat live totally ya ka Marngar PHC. Niki PPE ngelayu ban IT ki mendakas ni kumsi benta ban yarap iki kane kajing penlut konsep kamde naga skim naga nokono ndre kade ka ba penlut naga liang jonga simet naga tulok ko jonga ken siau kat bala naga ta ban thiet ya kini ki jong kam ban ngi sutu naga skim ka ba ka sarkar kal ai ngi ngila thiet eu khau ban pen biang ki snong ba pher kat ka bala la sisa kadang dunahi ta mangilai lek kat bala ban yarap nala de ru ha ko bede ba khau tengah sngau ba ha ka ba ni yarap ikini ki snong ki thau ki longyeng ki baduk ni sngau bari ban yarap ya kini ki sipai ki bakmat ki nong tre jong health department ki jong bakin don ya kini ki safety measure kuman kindon ki PPE haki kat ke banang la anak kaliang jong la yarap iki tu meladep ban pen sngau pi kini artili PSC kum kalat jing yarap kenang ba ki ni ki nong tre ki jong hakmat do kin long ki ba la long ki ba yadai la de kum nakaliang jong ka safety measure kena kaliang jong ka government ha nong po civil hospital man ha kini kila persang ban penbiang ini jong don kam bat hukum kadak ban yai pen kre ngidang don ke jing kren in consultation bat ka department bah ka district bat ha ka jelaru bengini budin na kaliang jong ngir kum nikmat ba kloi kat bala kide ban penbiang ya kini ki ventilator ha po nong po civil hospital kadi ke jeka ka bala de ban identify ban sumar ya gi belum positive cases ban ngi scam pasien ya ki na kaliang ka sarkar jela ni kin sala ban poi gini ki ventilator